Kaji per ha kajing hikai juga balang kristan berkaji hikai jong kadustur kajong khasi kalung kume. Kapaning kong kaji hikai juga balang kristan kong kibat ya ke hukum kajong belai. Kadustur kong kibat ya ke hukum kajong long shua ke man shua. Kabar ka balang kristan kong adam berka im kide ki long shua ke man shua kene ke percai. Kabar kadustur kong unyi ukong ne ka thaulang ge obe kide ki long shua. Kabalai ka balang kristan kong ubriu usim ya kabriu ban peteng ya ka pateng ke cumbu kabalai ka dustur ka ong kabriu ka sim yu briu ban roi ka jat ka khong ka chungka kabasau ka jikai ka balang kristan ka ong ukpa ba ka kmi ki long trai ki khon ka dustur ka ong ukni ka kmi ba ki kur ki long trai ya ki khon ki ong la ka do la ka snam kabasan ka jikai jong ka balang kristan ka ong ka tengah baru tengah gialong sitna kawai ka do kawai ka snam kabasan ka dustur kong ulok berkalok kim ya long kawai kadok kawai ke senam kabamot sikur lane lasang kawan riu ka jikai ka balang kristan kong kidon ya ka long ying ka kentuk yu ka ka kemi bikon kawan riu jong ka dustur kong don ka longkur ka kentuk ya ka kemi ukni bagi persa kawan niu ka jikai ka balang kristan kong ka tengah ka hap hapo ka jimpai ka jumutra ujong ka kawan niu ka dustur kong kalok ka hapo ka jingpria jong kunyi bat kikur la ka nyam lani ka kur kabafra ka balang kristan ka ukun upteng ya ka kerteng bat ka kam ka jong pa nuksa ukun balaja kabafra na ka dustur kalong uprsa upteng ya ka kerteng bat ka kam ka jong kunyi nuksa ha ka batung sim kabakhandai ka sikai ka balang kristan ukpa udon ka main bat ka bor halor ki khun kikti kabakhandai na ka dustur kalong dai ulong kni ba sensar halor ki pasa kapasi pau kaji kai ka balang kristan ka ukpa udai ukli ka yin sensar pat ai ka hukum kapasi pau na ka dustur ka ong ka kmi ka dai ka kli ju ka yin ka nong sarai ba ka nong ai ka hukum ka khadwe ka balang kristan pastor lane padar ujar khun na pembaptis ka khadwe ju ka dustur ka long ukni ujar khun ka khat ar na ka ji kai ka balang kristan ka kentai ka but yusen rang ka bakhat a na ka dustur ka long yusen rang but ya ka kentai ka bakhat lain na ka jikai ju ka balang kristan ha ka bible omnon ka tengkni ha ka hukum ka ban number saw ka ong to burom yala ukpa ba dia ka kemi ka bakhat lai ju ka dustur ka long ha ka dustur ka si omdon ka tengkpa don da thaulang bat ka yope ka bakhat saw ha ka jikai ka balang kristan kat banang bun pateng kat tanang krau nuksa grandson great son great great grandson bat kiwi kiwi ka numbers kat saw juga dustur kalong kat banang bun meiteng kat tanang pojat nuksa kseu miau knai tla bat kiwi kiwi number kat sanji ji jongka ji kai juga palang kristan kalong uplay ukur khu yu sumbai ban roy ha ka perthai number kat san juga dustur kalong ki longswa jungi ki tim bangun kelamrat kenyang badujat nakasla juga percaya kanru naga jinghika juga balang kristan cisim balaya thok omla ban penyaklat kanru naga dustur kalong lada om yokun day ban pelaj sanchi ingno kau katnyo juga balang kristan day ban ri tanggui ke tengah kau katnyo juga dustur kalong lak ban ri bun ki lok clear nalor ka lok try pra na ka jika jong ka palang kristan ukpu bat kawan kide ki bat don kam ha ka jingkinya khat pra na ka dustur ka ong ukhau bat ka yet kide ki bat don kam ha ka jingkinya kumta ya ka dna test la ban le tang na ki kmi ki pa bat ki himnan lane ki para om la da lele ban le test dna ya ukni khublai sibon ngin se kan pat ha ka wai pat ka video